Kajing jia keno bam klop klam dan jing tip dagi try badai hok ban yo ya kapisa naga skim sarkar bala mang shakilong yeng halamalong ribhoi district kabala tip kum ka pradhan mantri krishi sinhayu yojana PMKSY kabala shapen sa ateng toket haki bor sarkar kala penlong ya ki batray ban yo skim ban shimrai ban ujor daka ijahar shaki bor pulit ha so laj Nagajing board dian daki nonglum kubor haka khat pratare ulber arja arpusan kila hiar ketika snong ban lap ika jing shisha bat kat kum gajing ya thu ka kong tres umba katai ka skim lamang haka kerteng ulok jongka ubala dep klat no uba Edward Makri naga benta bantai ya ka protection wall ka bah nriu lak nyopu kandai hajar saus pa tingka Henry la yo jing tep ling ba ka RTI ba ya katai ka pisa ladap sei klam ka jing tep utrai ka kam Kumjuru ke kong kiarlin umba ke beriban yo silak san pusau hajar tingka bantai ya ki bench terrace Henry ke yo tang nyop san hajar tingka bat hadien klam yo shu kat ba ke kong tiang umba ru na ke benta ban reps ing lamang san pun rio hajar tingka Henry kadang yo tang rio hajar san spa tingka Kumta kini kilai ngot ki badai hok ban yo ya kani ka skim kila rai ban lejbo no da ka jing ujor e jahar ha soalat police station kenang ban lap ya ka jing shisha bat ban pen yo ya ka hok ka baki dei ban yo Halor jangan nih skim mar bagi lawan hang nih senang kila batai bagi ayah gani keteris de halor jangan nih de kapisar gila ayah nih upeu hajar de ngalapan tray ya kan nih ngam tip ya kata de ki ayah ketika nih upeu hajar de ngalong tray mangahi ya kan nih ga skip de hadin jong katapan ngayuk sengau baga tuka RTI te kamau senchon jongane galong chilak san phusau hajar te halor jongane marwa ngilale iste cepo DC office ru kim sim khia ya gane denga muhun bandu ya gane ga hok jonga denga la be ban ai FIR ya gane ga hok jonga kabut ba sakumakat nu tengka ka badang sa ka pisau pidi banyo te halor jongane bangade hok banyo ki ai new peu naga chilak san peu sau te gamut sapra peu sau hajar dang dei banyo kong pide arta ru member ha to ka committee ke badi pe ni ka skim sno ho ngalong ru ka membar dang ba wala dang ngalong ka membar ru ngam tip ya kata kamu no ba si jo se ngar sundan ba pang to pa ketu de ji poi gani kete sa du ya ki pai ba gi kamni stip ma telong bana ka ni ka skim kaye ka chat jing pentri jo fi gani ta not inga chong swi ba ha pan thor li wa long kaye sa ka kam ka ba jo fi na ka ni ka skim ta kaye ban le o ji rep ha pan thor ba ong ki de ai kum ka dam ha po hali ha di de kmi lan ti hi takamot kapisa hatu kata ka kam kala dap na em ere yo chet tengka wa long ka kam la penrep na mar pa penrep ka kam ro no hi telong kapisa ere te kum no champi pat long ba hatu ba ka kam kham penrep re nang ta kapisa jo re te hatu kade ka jing sicha mo ba ongki ba ya kapisa la dap sei ki ha kerteng chong tau kurimpi de so thu ha te pai ba pai lem lai kern ki kat tu ha po kut baro wa la su thu si belajo ki bam long belajo si bam man raka ha ba la klus ong ki de ta se kaya kerteng kurimpi te ka kurim ma de u ta Edward Makri se long ni de badang emak no Edward Makri ta se long dang ek ye du mtama kumno la dip klat de ha du bla klat de bichar kini kinong de ola job ni pisau pa pi ong ki de ere ong ki ni ki paralok sama ong de la job ki mo ni pisau pa pe la mi ke kata ha lak do ong ki de ere ong ha kamut la tip chai phi ba ha kata ka meeting ba la ye thu ba la dap sei ka pisa la tip tung lang kut ong po la ya liwa kamut ka ni ka skim ba job phi ka de na ka banta ban snai kata ka dam hapo penthor ba rep phi Hau si bon hi ka phi ba kata ka dam ba cibun tak penthor te ba baduk ukur du de ha balong ka kumta menta te kumno le phi pat nang nis khamat kaya mut le phi mentar ka no mu le da hap ci ai tak tak ti pulit se ai be ti pulit no kren ci nang ka phi ba hau ci seng kerteng menang da bi kerep penthor ka rep lum de
kinang pi mong le dei ba pulia pembet de te le ham pen thor hi kila le ngal ong mo pi ding nong tu da tu pi kam tan no le la chon pi no le la no pi ka pen thor nga china ya ba jor nga pisa ba i pi ben pi se ba de nga ka banang i ben pi se ba tip nga nga halor ba pang kepala dap nyau snem ha jing e ku pa ben ma tau snem ha ga jing e pang ku pa ben kot ni kembali ben yaram pi ba hadu bla klat ru klem yo kata kepisa katengka hap ding ram ding cha de Nakaliang urang bas nang uba Rolling Stone manggu haba yathu banya ulaong bakatay kijing pensa teng ban tokit lingba ka public hearing kadai nakadaw bagi board district kilapan por ban laj yeting ko bar ka election MDC Henry menta ka election MDC lekot lajan shibanai Henry ki board district kidang sngap man ban pen ken mau hang ni hakin nong shong snong ka lamalong riboy district ki badai ban yo jingman toy naka scheme pradhan mantri krishi sinchai yojana PMKSY watershed development component WDC 2.0 haka khat nyo trik ukula lengkot araja arpusan kila wan bo dak jing tho how deputy commissioner bo untuklar namar bakim shamla yo jingman toy naka teka scheme kini ginong song snong kila ong bakat kum ke jubab RTI la yo jing tip bala don ki bala sei ka pisa ka ba shiklor sau puai lak henru puai hajar khandai spa san pu khandai tingka bat kam poi satia sha ki bala mi kerteng bat benrap bakat don ka bam sap ka ba shirkhei da ki nong elam snong bat ki badon hakabor Nakaliang juga orang basnong hadin bangila lek show DC na du ka khat new trick jung banai banengkong how new arjar opsan hadin juga ta pade uong ba ulapha sha ki majisret tenring la lek ngila sha khot nakaliang juga majisret haka khatlai trick jung ubnai Februari jung new arjar opsan te namar ba ka ya tengku bar ki election MDC ni majisret iong ba nganwan hadin jong ka election MDC tenrei ka election MDC kala yat baro sita la tam dagi benai rei hadu menta nyempat yo jingtip ai hagabede bat kan ka kam ka bangila lek ban ujor te haba kumta hadu menta kimpot ai khubor de ke ibu fidon pat ban ong menta ban persong persngap ski board nya district ta nakaliang juga orang basnong teleng ba jong kani kalat pathai kubor ngadon ban terpat ba nakaliang jong ki bor penya district ba kinle no kham koloi ka kam bat ban ye kendu ru kum ka public hearing hapo jong ka sinong ban ye kendu bat ki beneficiaries baro ko kanang ba nin yo ya kata ka jing shai lane ka jing ekran ka batikna naka banta jong kini king nong yo jing mutoy jong baro apo ka sinong te komenta ngi ipat ini kini ki arngut kinong song snong menta ki laya sakmat ban ai da kata ka ejahar lane ka jing ujor sha ki bor jong ka ai lane sha police station te nakaliang ka snong ke e fidon banong halor kani kumno PE to nakaliang junga kum urang ba sinong nga ngamdon kanu ka jing ujor lane ka jing khanglat naga banta jong kini ki beneficiaries namar ba kidon sisa ko hop namar kat ka sanction amount ka ba he ki ba poi hadu ki nyolak duna ai turu kimpat yo wat tang sitengkaro nakaliang junga nga airu ya ka jing kersan ba ya baro ki beneficiaries ki bidon hapo sinong kila ban sim ya kani kalat lani ka kabu banai daga FIR khnang ba ka an kan yo le ya kani kam daga patenge Ubakit bok lang dorpang ubare chairman jogo committee kabare khmi ekani ka scheme ka thawa umbi watershed committee ula kan taj ban kran hakmat ka kamera ula syethu banakaliang jong u don jing tip ai halor kani ka jingja jong ka pisa henry yakani ka banta ki kham tip bha urang ba snong barem jong ka lamalong ubade ru vice chairman jong kani ka committee uba Joes Trang bat kita ki brio jokatanat soil and water conservation department division nongpo habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya